Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. U Om Birla ubla Shah jied biang kum Lamphang ke yung Dorbar Thaw Aiñ ke Lok Sabha na ke National Democratic Alliance NDA. U Om Birla ukertong ubla Shah jied hakasin baar kum Lamphang ke yung Dorbar Lok Sabha ha kesamoy ke baar kesni balang hadin baya ke motion bala wanra do menteri rang ba do Narendra Modi la menjur da ke voice vote. U pro tem speaker M Mata ula penmena yakni hadin bakaliang persya kabla terwa yau MP ke Congress u Kodi Konil Suresh kum ukertong kam syamla vote ya ke motion. Yau Om Birla hadin bala Shah jied Lamphang Modi bat u Rahul Gandhi ringkat u Menteri ke Parliamentary Affairs Kiran Rijiju kilalet Shah ke jaka ban sunran yu banet shimti ya ke Shuki Lamphang. Unong yalam ke Congress bat nong yalam ke liang persya u Rahul Gandhi ru ula sunran lang yaki. U Gandhi ula ai khublai u Birla bat khublai kti u Menteri rang ba du keri. Haba ai jingkren Modi ula ong ba ka jingtre kam u Birla kum udukhot ke parliament ka de banong kum ka jing ai mensim mi ka dukhot ka Lok Sabha badang thmai. Ka jing rakhi ba ithiang jongphi ka penkmen ye ka yeng baro ka wei ong Modi.